puar kelabiang ini sedang na ini kejing syakri kejong iyo blay bangi soban aingo iyo blay ba udang play ngi kene kalat ke ban yo ban kio kene ke yeng ke kentang kejong blay ya ke ban yaro ban pendan borom ke kerteng kejong u bat khamtam hakum kini ki por ke bangi yo iba kidan tang kejing sudah kat sabangi pai rengi aingo blay bangi la bandan kat ne ha ke yeng ke kentang kejong u ya ke ban yaro ban pendan borom ke kerteng ke khoi kejong u ngiya sakmat kejing syakri blay kejungi tungnya pendem lang ha kejing duai ko kpa jungi bahab neng kumni patraing wan ban aingo me bamela penla pa yangi kumni kentrai ban kiu ni ke yeng ke bakentang ke jomi kentrai nya aingo me kentrai bamiri me da me keringi me yalami kejing mot kejing perkhat kejungi bat ngilong kumni kentrai kumbang ngilong kentrai omdei de kejing la kejungi omdei de kejing start kejungi ndai ke kti ke badan bor kejomi kentrai ke kener lor kejing im kejungi kentrai bangila pa kumni kentrai sa sisien kum ka balang kentrai ban kieu kene ke yeng ke bakentang kejomi yak ban yaro ban pendan buro me kerteng ke bakhoi kejomi kum ta kentrai wan bu ti ki ke baro kentrai sang ti blai kejomi nadu kejing ruai bangin ruai kejing pulina ke ktien kejomi kejing ruai nam ta ki khun naki khun samla kentrai bat khamtam ya ke ktien ke bakhoi kejomi kentrai ke jing pensngoi ke ktien kejomi kentrai to ai baki ke baro kentrai kinlong ke ba hapo ke jing penyai ke besar kejomi naduk ba sedang bat haduk ba wano ke ke jing syakri kejongi ibuti sang tiblai kejomi sim trai ke buram selede ngadem apani kini baro teng kris belum nong pun em amen nya betengi ke jing syakri blai kejongi nya ruai lang ke jing ruai ke ba laispa khat sao nak ba thamai bat laispa khat ar nagabarim donut jonga laktingit temple jongmi ai kan long hapo hangni kotrai jisu hadu bam jukut tusong tang sipor ban yo eselong tang sipor ban pet chami hajar sin kalong kham koridor ya ke jing sngo bha bamne baro lightly to git khan ke jing ruai ke laispa khat saw bat laispa khat ar nagabarim Go
Iswa bangin nya lang so blay ke jing tuai. Tungin sa skor ka tu kan ni ki bentan ka ketien ke jong blay. Ya ba pila ban sem na ka city upol sa kinong room ka lenong ka bakat ar. Ka khot ka baning kong ter. Ki ketien ki ba ongkup ni. Namar kata nga kerpat ya pi ko para bangai na kita ki jing isen ki jong blay. Ban IT no ya ki met jong pi kum ki jing knya ba im ba khoi bat ba pin so ba yo blay ka balong ken ka jing shakri ba kenjam sim jong pi bat tu wat ya pin seriem rengkat ya la de bat kani ka persai henrei tu pin kala durno ya la de ken da ka jing pen thma ya ka jing mut jong pi khnang ba pin yo tip ka ba kumnu ka long ka man ka jong blay ka ba bha bat ka ba pin sngo ba bat ka ba janai de namar nga ong da kata ke jing ai ya ke bala ai hanga ya wei po wei balong na pedeng jong pi ban nyau kham kor ya la de na lor ke badai ya u ban nyau nrei ban nyau adkar ya la de kat kumba ublei ula sam ke jing thau ke jing ha wei po wei to blei ung ker khu ye ni ki kentien ber pen sngo ke ni ka pot nya le lang so blei ke jing duai Kokpa jungi bahab neng sa sisian patraing wan bandem kru pakmat selajat ke bakhoi ke jongmi nya ingu imi kin trai bangila bandan kumne ke yeng ke bakentang ke jongmi pada kini kapor kin trai tukut khu kin trai ke baro kin trai ke bangila yo ban ngam na ke tien ke jongmi kin trai bangim dai kin trai banye persrim ye lede bat kanik pertai le bangin penthmai ke jingmut ke jing perkhat ke jungi ke jing im ke jungi ke jinglong jing im ke jungi ke tien ke thli ke jungi bat kata kelong tang ban pin so bhai ka man ka jomi kin trai bar kini ka por trai wan bu ti khmat jumi namata kini ka program hibaro ka bai kin trai to ai bakan long hapo ka jing pinya ka jomi ba ki ke kin long ge bejai bejai renti hakini ka por trai wan bu ti khmat jumi namata ka balang hibaro ka bai ka mila seng halor kan ne lo min trai hoi kum ka balang ya ka jingya lenti ka jongka kin trai mila kerkhu ka kin trai ha jingya lenti ka jongka bar kum ni ngilong kum ngilong kin trai de ka jing kerkhu blai ka jomi ni duai ru kerpang kin trai nam ta ki pastor kita men besan kita khot ke komiti balang ki bedon ke benta ke bakongsan kin trai ke ban pentulun ya ka kam ke jomi kin trai apdeng jongi kita khot jong ke balang hi baro ke we bat chaki we ru kin trai ke bampat itu ik kerteng ke bakhoi ke jomi to ai ki ke met ke bakot ke bakya ai ki ke jingstan bat kham tam kin trai ai ki ke jing ke jingilong ke we bat ke we ke jingmot kin trai kata ka long tang man pen so bha bat ban le ke man ke jomi kin trai to kerkur kin trai ngi kum ka balang hi baro ko wei krempe yeng kristan hapo ka ni kisnong ka jongi kin trai kerku ngi wei pe wei bat to ai bangin mat ka jing kerku ble ki jongi haki benta ki ba pher jong ka jing im ka jongi la ka long haka kam ki jing trai ki jongi la ki long haki benta haki no ki benta jong ka jing im jongi to ai bangin mat ka jing kerku ble ki jongi kin trai to dan ka trai ba ki seng ki ba hapo ka balang kin trai na do ki jing seng khna ke jing seng kentai ke jing seng samla kin trai ke badani la ka jong ke benta kin trai ban trai ka kam ke jong kin trai la ka rit de kra to kerkhui ki kin trai ba to kerkhui ki nong trai ki jong ki ru kin trai ba ke la ban trai ka kam ke jong da ke jingi e ke jingi long ka we kin trai to nang e kerkhu kin trai ka por ka badang sa baro kin trai ba ki ke baro kin trai ngi bu ti sang ti ble ki jong ngwan bu ti kham tam kin trai nam ta ka ri ba ka chai ban re ru kin trai komni kin trai mala kerkhu ye keri ba jai ben re go jongi kin trai ho ni mat ke jing ni mat ke jing artin ni mat ke jing khuslai ba ke jing dom ki bawan ban ka ke jing im ke jongi henrei nyai ngu imi kin trai ba kini kim long e kin trai rangi la nang ban pan ban khot kerpat ya ka kerteng ka ba khoi ke jongi kin trai to nang ye kerkhu kin trai keri ba ke jai ben re go jongi nang pelaj yangi kin trai na ki ke jing ma ke jing sa baro kin trai pai ka basa jong ni ke jing shakri ni bu ti ek sang ti ble ke jong mi ngadem ngapan ni kini baro teng krus nang pendem amen akini ka pong yo ban pendep ki kam jong balang program kebangsaan akan kejanmi kencing sakti yujuni kalau beginyo ya ka special number na Dr. Miss Charity Lamin pat hadirin kita sa IT ka program kebahasa hi Mr. Rajib S. Nongbri bonsani kubor pada ngejungi Mr. Rajib S. Nongbri ilong ibain kirang ba beyakit ya ba kam jong kebalang
But if pau jing sungu bakrau bi kloi ben simi kan ni benta nomor ngikip buat apa dengan jing bun kam ke jung kam office ke bi don pat ru hak yakit kam ke jung trai tu boleh nolong kat pi berajib nang IP ke met ke basat ke baklan nang kerku ya yang ke sem ke jung pi bon kerku ri kam ke jam ke jung pi krang pinang la men chakri khabai kam ke jung kan la dalawai pa kan ni ke jeseng hak jeseng kan thai ban kren nong Mr. Morgan Nongbri nyo yak subject ke boong kador jong ke jinglong senran bala pensiun nong rim nu Lukas kalau nong ke basau ke dekot arpusan hadu lai pulai jeseng samla apa dak por sau steng smith iban keren ilong Mr. Osmond EJ Nongbri hak arpsau tarik pat kemiat balang ninyo yak jingeseng pedang reut khot iban pulis dang bat duai ilong Mr. S. Kai hak arpunyo tarik pan sisa jang ninyo ke jingseng duai nak ta jing pengkrek ek sengi utrai iban pulis dang bat duai long Mr. Former Star Darling bat inong duai long Mr. Clifford Sangma hak ni ka arpu praterik pat sengi utrai ninyo ek jingseng sakramen hak pos po beji ninyo ek sakramen ke jing penbaptis bala kerpat ikimi kikpa ki badon ikikon ni ki basan ki bakwa penbaptis subham penpoi no kerteng sekretari jong kebalang hal ini siwa ke arp santerik kata hak ni kesnipalai bala kerparu subha kena thok syad hai kerteng da ai u neka bat ya kakak ibat ya kesngika nang ta da thok ru kerteng jong kimi kikpa hak posi biji pat inyo ya jing ya seng jing khawai tra hak arp praterik hi tu kesngi hak posau steng pan Kejeseng samla iban keren ilong Mr. Shanbor Linsing. Dah kini kepor pat ninyo pen kentangi jing aingo pan kerpat iteman besan pi mukim bin pen ketang di jing aingo. Boleh. Tahu ya doy. Pajang iba penengi ayu ime nak kapta curi skin ke bakrau. Bagi la abnan kumni hari kia ke bekentang cumi. Ya kapan mani ban syakri, banjero ban penuburom ban sngap ru. Ya ke khubo ada kia ke buku cumi. Dalam dekat lagi baru kita berikut ya mat ikut cikirku cumi. Ya ke cing ibu bekerja musim. Bagi nang klanya ke cilong musim, nang klanya ke syakri. Bagi ciro, bagi penuburom. Ya try pada pedim cengi Jesus. Kita duduk kemni kepada mantra. Ini kicing ai kemak kicing ni. Oh kicing ai cengi kilong kiberit. Apa ya persang. Bat kicing kerku kepada mete. Kicing im kicing ni. Nanti kita wahai mitra sebi. Ini ya kepada priang kepada kerku ki. Bah siapa dulu kebentar. Bah kapalang ringkat kesirot. Kin penenkam. Kita roy kita manu kerhai. Kerku tai sebi. Ya kita belum. Kita ino syari cing ai. Ben ai ke musim. Ben iet ben ai kamu cumi. Kau benang lalu. Ya kapan. No ya kentiu nam. Ya keteng kamu cumi. Bami berkerku ya kebai kecil. Jangan ibi. Bit khot kapalang. Kenapa kita ngelaban ai kambah. Syakak kamu cumi. Kemau terus bi kita syakri cumi. Ubedi ben simi kebentar ben ai keslok. Nak ketin kamu cumi. Syakri cumi ulang tahun beri. Nek dua ini sebab kami berselek dalam musim kuat kami. Kenapa ketin barak biasa suruh dipot. Kita long kebela ilam demi. Kita long kebodar kita cengi bibi kita. Hari kepa bagi lang ngak benyo. Ya kecil musim kuat kelanya kita bersyakri. Menyerap dan pedom berom. Ya keting kuat kami. Dan kap boleh kepada sang yaiti. Ketik berembo kami. Snow bapa yang ya kecil kepat. Keting jung try pada cengi Jesus. Amen. Teng chong kecil rai pengin air pi kalong melong nong pen kia. Bun sin
School to lodging in Bangayat pagkabertay Remy caught it young ablay Milong nong bin kya Yaka jing im jonga Langit ba mi leki Kamba Ngiwan ban Ta kini kapuar panggil apa sesuai kebentar jong kejing syakri play kejongi ya kaban yo sngau ya kektian ke bakui kejong play tesua pangin poi sekata ngini ruai kejing ruai ke batang sidkat kejing ruai ke sispa lai pupra pa sispa lai penriu na kabarim banwa jika kektian jong me atra yarap yang habanda syam jisu unang penim babah kejing ruai ke sispa lai pupra pa sispa lai penriu na kabarim Panwan yakak tinjong mi atraya rap yangan abanda shem yu jisu unong ben imbahan
long ublay badon bo bansaya kijing ban la krang kapo kajonga ban pendukon unang. Pastor iba dan lem karbat ngi kita men basan kita khat ke komiti balang ya pi kilong kemi kilong kpa ki khon samla bala bandan ki hep ki berit ngai khuble pi ke kerteng ke bathyang tam ke jong tra jungi disgrace bang soban ai khuble ru ya I progress assistant secretary bala ai ketua jingker khu kerdo enga hakni ka por nadu bangayo ya kini ke program ba yo I kini ke program bangade ban keren hakni ke sngi kelawan ke jing perkhat hanga kalong balai kumno bat hakano kerukom kini ke kerteng ke jonga kelit mi ban keren hak namar kini ke de sien ke ban ningkong yang ayo ban kieu ban yang na kini ke jaka ke bakentang ban keren hakmat jong pi upai lang jong kebalang nadu bangayo kini program kumbaang I assistant secretary hoi kadai ke jing shisha hamla banlen kini ki benai nadu benai January last hadu benai March lifeway trek kadai ki tayo ki benai ki bang ngibun kam ha office kaba kam ka bang trei kalong kaba dan step dan miet kumta kalapin artatien yang bar keladan ru ke jingmut ke jing perkat ke barung ha ke jingmut ke jonga ke bang imat ladai ban mla ban sim mi kini ke benta ya ke balang ke labu ndai ngaso ban ai ke blai ru ke balang ke belah ai benta yang ana ban keren ya ke ketien ke jong blai hakum ke ni ke por ke balong ke challenge yang hakni ke por namar baleng on kumta hapo hak jakatrai ki jongi ke bangi trai kadang kepor ke bangi hablet nyo beje men step dan kepor ke bangi mi na po office ar beje jan miet damiet kepor ke banga poi kloi seyang hakini ki benai ke beladep kolong posting khatwe beje takaso asngo ba kini kalong ke challenge yang ba balai hapo office ngila ban pek kata ngila ban pendut kepor hendai kini ke dei kebenta ke bau blai uai yanga ada bensim mereka ada kejengkemen berkumta para bangai hakini kapor ngasim kini kebenta ada kejengkemen balakada kalong kumno ru sobaban maaf yanga kumbala batai sekmat pedang kejimbon kam wai dala thaj ke jabiang la thaj ke met kabam rumbang syo man perkhat sayaki ke badai ekstra nangta kepentat kepenjrem kemet kumta ngapan ma pihak kini kepor hendai kejing selok kejonga kini kepor kalong kebalengkot kalong tangkum kejing pen kemau yangi iwei pe ibadan hakini kepor berkum hakini kepor hakini kepercayai kebangi im aso ban aingur yo blai namar ba hadien banga ong office dan keperlok kejonga kiba asu itu dan kiba ide iwei bai trailang bangai ide teman pesan ngai share lang bat I kini ke benta yang kam lelei sim namar kam dei ke jingkran ke jongpi ke dei ke jingkran ke jong blai dah kini ke poru ngasim ba blai un pelong yang atang kum utendong jing sawah ba baro ke bami nak sentur ke jonga kam dei ke jing start ke jonga kam dei nak jing mot jing perkat ke jonga dei ke ba blai udan ban keren lengba jongi bat kani ke jingkran kan keren ningkong yanga bat ya ke yeng ke jonga bat kanong ru ke jing mentua yang hilang ki bawan hakani ke por te hakani ke por so bang ya sakmat ke jing ban ngap ban saskon ke tien ke jong blai tu ye pendam lang ke jing tuai au blai se sien pat ngawan madam khrob khmat ke sajat ke bakhoi ke jong mi kintra
man IT mi hame kin trai ki ke barok kin trai penlong yang kin trai tang tendang jing sawa kin trai baki ke bami nak sentur ke jong kin trai kim le ke jong kin trai hande ki jong mi bar kani kitien ke bamedan man ai hangi kin trai ka ai bakan keren ning kong suai yang ai ka hiang ke jong bar kan long ru ke jing mentoi yang hilang barok ke bawan ke hiang ke bakentang ke jong mi ya ban yo ke jing bam ke bakan jam siam trai ke por barok kin trai ke basa jong ke jing syakri belai ke jongi ada mapan kini barok dan krus nang penem amen ke jing selok ke jonga hakini ke por kalong nak ketu ke bangala puliah ke basdang nak ke siti upol sekinong rom ke nong ke bakat ar an siam tangkat khat ke baningkong bat ke baar ki kentien ngan puli ka sa sisian namar katang kerpat pi ko para bangai na kita ki jing isen ki jong belai ban IT no ya ki met jong pi kum ki jing knya ba im ba khoi ban ba pin so ba ya belai ka balong ka jing syakri ba ken jam sim jong pi ba tu wat pin serim rengkat ya de bat kane ke pertai ibentai bang akwa ban selok akan dikapor kalong na katuka katkot ke baar tang itu ibentai ban khmat wat pen yeseriem yelade bat kane ke pertai kini kilong kentien ke ba upol utho haka siti ke jong u sakinong rom haka lenong ke ba khat ar katkot ke baar bat kendiat ladangi pej kane ke siti upol utho kane ke siti haka haki por jong san pinyo ba san pupra idi hakapor ba upol udan hakorin bat kalong ru kawai nak siti ke ba jrong ba ke ba upol utho haka New Testament larang ipet balai upol uang ikini kentien wat dada pipet na duk kat ke maningkong penyu i hang tu na duk marsen sedang ya kat ke maningkong na mar kata ngakerpat ya pi upol udah request, udah kerpat, udah please, ya gitu ki Kristen ki badan hapot rom, ke daw ke ba upol, uai kini ki kentien, udah kerpat, nama lada pipet, hak siti upol sekinong rom ke lenong ke baningkong ke dekat ke bapra ke dan ke daw, ayu ke ba upol, udah request, ya kini ki Kristen ki badan harom. Kadang kolong tada pipet rom iwei pra kaong ningkong nga aingu ya ublei jonga da uji sukres na kebenta jong pi baro naba labna nam babha ya ka jinget jong pi haka perthei baro ko wei kata kade kadang ka ba ning ka ba kongsan tam ka ba upol u request yakin Kristen ke badan harom kadang kolong ba yaki Kristen badan harom labna nam babha ya ka jinget ke jongki ke bala bena habaro ka we ke persai kani kalong ka ba upol udah kerpat jur udah kerpat ya ki Kristen please maintain dan continue ya kata ka jinget ka ba pidan namar ya pi labna nam babha ya ka jinget jongpi haka pertai barok kawai. Kum ta ladang ipet ter kum tu haduk ketugat khat ke bangin yo banyepet haka khat ke baar upol uang namar kata ngakerpan je pi bapin ko para bangai na kita ke jing isen ki jong blai kita ke jingker khu ke jong blai ya pi ya kata ke jinget ke jong pi ke bapidan ban IT no ya ki met jong pi kum ki jingknya ba im ba khoi ba pin so bha ya blai bat ka balong ka jing sekri ba kinjam sem jong pi kini kilong ki kriteria ki ba pol u ai u pin i ha kani ka por ba ki met ki jongi ki de balong ki jingknya ki ba im bat om tang kata ki de ru ka balong ki ba pin so bha ya blai namar kata dadang ipet Sharum jong ketukat khat injo ketukat khat ke baah namar upol uyo i
uang wat penyesir yem yela di bat kani ke pertai. Nama lada pipet ya kani ke bentak ke ba upol uang wat penyesir yem yela di bat kani ke pertai. Hendak itu pentamai ya ke jengmut ke jeng perkat ke jeng pi bat kumno bat tang kumno ban le ya kaman ke jong ublay bat ban pensobha ya ublay ka thong ka bangi ki kristan po rom ki de ban dan kat kum ke jeng ong upor kalong tang ban le ya kaman ke jong ublay jong kani ke pertai kata kadai ke bau pol ubu bat udah kerpat yaki kristan harum ban long kumta ban pensoba bat ban le tangi kaman kajong play dadang ipet yakini bentai bangi kwa banya penkemau pihak ni kapor kalong wat pen yeserjem yalade bat kane ke pertai dadang ipet yakini kekertian pen yeserjem Ngila ban ai lala ki jong ki jingmut lan ngida ban dan lala ki jong ki opinion ki jong yi ya kaba ngin bu kemut ayu penyeseriam handai kaba ngasuk kwa ban bu Ahmad jong pi kalong larang ong penyeseriam kalong pertubut penyahab dur lani kopi ya ka kaba ki wei kile su ya pertubut ya ki kaba ki wei kile lani penyahab dur bat ki wei kaba ngala banong ba ka ba ka persay kala natakadaw ka ktian blay ka ong baladangi day ban persubut lani penyahabdur bat ka ktian ban pinsobha ban le ka man ka jong blay ngide ban long tang ka yit khmi ka shiti kamlu ka jingsha bat day kini ki ba ngila ban pinsobha ya blay Tadang ipet pat ke kini ke persai. Ila ban ong hala ki jong ki benta ki jongi handai ladang ipet na ka sitiu bernikong Yohanes kalenong ka baar ka khat ka bakhan reu ka batai kumni kani ke persai. Na ba baro ka bah ke persai ka jingko abrai jong ka do ka jingko abrai jong ki khmat ba ka jing sarong thala saphang ka jing im. Kamlong nok pa henrei nakata ke persai ken. Kumta ngila ban snutu baka kani ke persai kadan ayu kani ke persai ke ban yangi ka jingko abrai jong kado ka jingko abrai jong kikman ka jing sarong thala saphang ka jing im ka jing sarong thala saphang ka jing im kamlang no blai kamlang henrei nakata ke persai de hangni ngi iba upol uyo yaki kristan harum kani kadai ke persai katu kadai ke persai ke baki kristan ki im harum ba kadai tang kajingko abrai kado kajingko abrai jong ki kman kajing sarong thala sapang kajing im dai halor kata kanong rem larang ipet kabang skwa ban pasat hakni kapor khmat jumpi para bangai beit kalong ba larang ipet bisari kani katkhat ba upol ukwa yaki kristan harum ban bat ya ka jinglong tan rai ka jongki ka identity ka jongki kata ka bakila benanam ha barok ka wei ka persai ya ka jingnyet ka jongki dai halor kata kanong rim ba upol ukwa ba yaki bakin bat ya kata ka identity ka jongki ka jinglong tan rai ka jongki ya ka bala pen he pen san ki ha kata ka jingnyet ka bakin jam sia namar upol ui dara pipet ya ka ya ka siti upol sakinang rom nadu kalenong ka baningkong ter penyi iba upol yu iba kum ki brio ki ba im ha ka tu kapor kim la lan na kini ki jing kim la lan na kini ki jing ki ban wan ha ka jing im ka jongki namar ki uyo iba ki em hakata ka persai ka ba ka ni ka jinget ka ba kidan
kanika identity ke bakidan ka jinglong tenrai ke jongki kala nang hiar bat I kumba kanika pertai kan kejapno ya kata ka jinget ke jongki kumta upol ado uyui yakini ki baro bat penjui hakat khat ke ba arfwe jong ka city upol chikinong rom ka lenong ka beningkong namar haba kila tip ya ublay kim sim la pendon burom ya kum ublay lemne kim sim la aingu henre kila manthala ha ki jing perkhat ke jongki kane ka identity ke jongki kala sedang banca kala sedang man kane ka persai kala sedang man kejap no ya kane ka jinglong tenrai ke jongki ka ba upol ukudau namar ya kitu ki jing sneu ki ba upol yu I la da pipet na do ka sti upol chikinong rom ka lenong ka baningkong ka khat prah do lai puat penyu I hang to ya kitu ki jing sneu ki badan ha ka to ka por namar kata hakat khat ka ba arfuwe ngan ong biang ka sa sisien namar haba kila tip ya ublay kim sim la pendan bu rom ya kum ublay lemni kim sim la aingu henrei kila manthala ha ka jing perkhat ka jongki kani kalong ka ba upol ukren ya Kristan apo rom kumta para banget be dadang iwan ra ya kani ka konteks jong kani ka jing kren ka jong pol wat pin serie melode bat kani ka pertai dadang iwan ra ha kani ka por ka bamenta aso bakalong ka bayade dur ba ha kani ka pertai ka bangi im menta ka por ka bangi kendo ya shibun ki jing kuslai ki jing ele ki jing artatin sudah kat sabapai bat ka keren baharu yang ngi kum kajat ben rio ya ka bangi latip kum pata kajat ben rio tip lay ngilong kata kajat ben rio tip lay nela dangi pej kum ba ong pola kat ka ba arway namar kila tip yo blay rekim le kalong kum jur I kum ba ka keren ningkong yanga ya ka yeng ka jonga ba kala benlong yang ngiru baro ngilong ki ba tip lay hemre ngim le kumta ni syutip rengim le nata kada kumta kani ka benta ka banjur yangi hakani ka juk ka benta bangim dei da lele ru banya persen penya serye melade ba kani ka pertai la kalong ha ka jingmut ka jing perkhat ka jongi la kalong ha ka ketien ka thele ka jongi la kalong ha ka imlang ka salang ka jongi ha ka jingide ka jongi hayeng hasam pat wat ka jing sakri blai ngem dei banya persenrie melade bat kani pertai ka dan cibuan man ini hinrai upol udah mana ada pipek kedekat ke baar uang wat lani gade ka kentian mana wat ya penserie melade bat kani pertai kumta ladangi kani kalong ke challenge yangi iwei yang hilang baro kalong ke bae namar ba usoitan ladangi pej akan nikapor ke bamenta usoitan upen long ber upen wandori kan niku pertai la I kumba dan belai hangno ru amdan ke bam jukut ber ka jingim ka syutuit la katuit halakaman ni hakata kapor hakum hakani kapor ke bamenta ke ba kani ka jingim ka jongi ka syutuit la katuit halakaman jongi kani ke pertai kadon ka jinglong ka kerpang ka jongka ladangi pej ya kani ka pertai ka bangi ima kani ka puar ka bamenta kadon ka jinglong ka kerpang jong kani ka pertai ka bamenta kata kalong ka bapa kalong katu ka thiam ka thok ka syukur ka jing kuslai ka jing artatien ka jing sarong ka kwa bor kwa buram kani kadai ke bangi em kani ke por ke bamenta kani ke percaya ke bangi em kadai kata ke percaya ke ba long tang ke thok ke syukur ke tu ke tim ke jing sarong ke kwa bor ke kwa buram
kata kadai ke pertai ke bangi im akan ni ke puar ke mentah nama tangba ke jing yang i kalong ba ni ha ban let ni im akan ni ke pertai kam ni dan akan ni ke pertai ngem la ban lat nakini ki baro namar bangi ha ban let sekiju ki jaka pole baki wei ki yelet ni hab yelet sekiju ki office ki yau ki han bat ki wei pat kaba ki yelet kaba ki wei nak kani ka pertai ki yelet kum ki kristan ki ba im ki ba ngi la ban nong ha kani ka por ki ba tip reu tip lai kum ba pol ukren ya ki kristan harum ya ka jinget ke jongki ya ka bala banana ha barok ka pertai hakani ka poru kade ka challenge ngi namar ba ni haban yelet sekiju ki jaka puli ka ba ki wei pat ki yelet ni haban let sekiju ki office ki yau ki han ki wei bat ki wei pat ki ba ki yelet ni haban ye emlang bat ki wei pat kumta ki don ka por ki don ki bor ki bala ban kata bat pen kelai ka jing em habalong kum ni ngila ban kata ya ka jing em jong ki wei kala ban long bangin kata mangi ka jing em ya ki wei lani sya kata ka jing em ka jongi ha ki wei kata kadai ka ba ni em ha ka ni ka por namar kata ka por uang namar kata upol uang wat pen seriem la de bat ka ni ka pertai henrei ni hab em ha ka ni ka pertai kalong kum hab kalong ba ngila ban kata ya ka jing em jong ki wei pan lani syak ta ka jing im la jong ha ki wei pan ka kami ma kalong ba wat ki ki jong ka pertai ki sedang manrong wat ka jing jaka jong ka jing mani belai kum ta upol lembah ka ni ka siti ki jong lembah ka ni ka khat wat pen seriem la de bat ka ni ka pertai ka khat ni kong yanga ya ka yeng jong a ba yang ngilang baro akan ni ka por wat penyesirye meladi bakang de pertai wat mut bangin syakri yo blai rengkat pat ki jong kane ke pertai nyim la ban le kumta larapi dan ban syakri yo blai ban le ki le tang ya kata ka pen sobha ya blai bat ban tip ya kaman ke jong blai om bangin ya compromise bat kane ke pertai ke bangi dan ha kane ke por ke pamata tekumta para bangit be akwa ban ai katukan ni kijing example na kaktian ke jong play ya ka bangila banlong kum ke kijing I mean see mingi bakum no bang ngimde ba nya pen seriem ila de bat kani ke pertai lani kumno bangin bat ya ka identity ya ka jinglong tanra ke jongi ya ka bala pen he pen san yangi hakata ke jinget ka ba ublay u ai hangi ya ka bala ban le ka man ka jong bat ka thong ka long tang man pen soba ya ka kerteng ka jong man pen soba yo blai ka baning kong ka example ka bangila ban syam ka long larang ipet na ka kitab Daniel kidan kat tu ka ne ki benta ki ba sngo tanat ban ya perkhat akan ka puar kata ka long Shadrach Meshach Abednego bat Daniel kini kidan hakri nang wei la penhe pensan ki wat la ka kerteng kam dei ka kerteng tanrai ki jongki ka kerteng Shadrach ka kerteng tanrai ke dei Hanania Meshach de Mishael Abednego de Asaria handai la pen kala kerteng ki handai ka basngot tanat ka long ba la ka kerteng ka kala ka jinglong jongki kam kala kibat ya ka identity ki jongki laki dan hakari nang wei kumbangi tip baro ekini ke jing itu kana kidan apo keri Babylon larang ipet ya ke jinglong jing im ke jongki ka bam ka di ke jongki ka lifestyle ke jongki kimsim la pentengit no elade bat kene ke persai larang ipet ya Daniel iwei pra Henry Daniel watmu la ka donut ba on pentengit ila di da ka jingbam sim lamni da ka wan ba udi namar kata dai ban pentengit yala de kane ka long ka example yangi
ka lifestyle ka jongi ka bangi em hatu kalong kat kum kaman ka jong blai hatu kalong ka penso bha yo blai ni ya compromise lang ber kani ka pertai ha ka jing em ka jongi ka baman kasngi kum bangala ong sakman lada ka kerteng ka kala mereka jing long tanrai ka jong ki kam sem kala ki bat ya ka identity ka jong ki lada pipet ha ka jing sakri blai ka jong ki don hari Babylon usim ubu iki kendon ban mani yo blai siar ulah tau kerpang babaro ki badan hapo ka hima ki de bandem ban ngu yau tu blai uba usim nebu khadisar ulah tha kerpang pati iki kendon lani kila ban ong hakani kapur ka bamenta ki SOP ki ba usim nebu khadisar ubu ban mani yau tu blai bala tha kata kalong ba on put ya katurai ter kum tu ki tip ya katu ji tu kana henrei ka ba kham so tanat kalong kini ki samla ki don lang ha ka ju ka lempung ka ba ki wei ki yamani kum bala ong sakmat kala bangingin ki wei kin kita yangi lani mangingin kita ya ki wei kum bala ong sakmat kidan hakatu keju ke lempung henrei kim sim lamani ni play wat la ka dei ya ki ban mat ya kelawar ding kani kalong kaji ka yanga ningkong yang hilang baro ya dan hakaju ke lempung jong kecing hakani ke pertai ke lempung jong kani ke pertai henrei kim sim lamani kini samla kim sim lamani ya kini blai ki ba rengkat ba kitu ki SOP lani ki kendon ki ba usim ne bukan sarubo ka ba penlong yau ne bukan sar ban ong ki ni ki kentien Daniel lai arpu pra do arpu kendai ka ong long bala kerku yau blai jong Shadrach Meshach Abednego ubala pelaj ek syakri jong u ki bala syania hau ki bala penkelna ya ka hukum usim bat ki bala IT no ya ka met bakin syakri lemni mani ya unu blai hendai tang ya ublai jongki namar kata ngapu ya ka hukum baki nu ki kenja benrio ki jaj benrio ki bakren bamde ya ublai jong Shadrach Meshach Abednego on lengkha kata kadai ke statement ka bami naus Nebukadnezar halor ka jengpat ya ka identity jong kini ki khon samna ke badan hakari nong wei ban ko ngu ya ki kendon ki ba usim ubo anong biang sa sisien long bala kerku ya blai jong Shadrach Meshach Abednego ubala perlan ya ki syakri jong u ki bala syania hau ki bala penkelna ya ka hukum usim bat kila IT no ya ka met bakin syakri lamni mani ya unu ublai henrei tang ublai jongki namar kata ngabu ya ko hukum bakino ki kenja benrio ki jaj benrio ki bakren bamde ya ublai jong Shadrach Meshach Abednego on lengkha kani kalong ka challenge yangi kum ki bangai hakani ka por kalong ka challenge ni kong yanga bayang hakani ka por bayang hilang baro hatungin ya penseriem elade bat kani ka pertai kani kalong ka challenge bat jubab kalong hangi marway larangi pet sa khendat stangi we example kalong larangi pet ya kaching im shimet jongi iwei habangi kren hakatai ka baning kong kalong kum ka kenhuan kilong ki don kata ka collective responsibility ke jongki bat sakawai ka ba akwa ban hakani ka hakabenta jong Shadrach Meshach bat Abednego kalong baling ong baki don ya collective responsibility ke jongki kum ka kenhuan kalong ba habaki batai ka jing fos new jong siem kim sim lapen song nong rem haka jing start ka jongki hendai kilaya doi lang banjo ya ka jubab na blai bantip ya ka man ka jong blai ke ban jubab ya kata ka jing fos new jong siem sakawai ka benta jong
keba ngakwa ban pasat akan kapor kalong dadangi pej ya ka jing im jong u Joseph hari Egypt ngisem ba ulong uba kelak mi bha ya ka ya ka yang ka ktien ka thlet ki jingmot ki jing perkhan bat uba ban ka identity ke bala penhe pensan ya u ban le be tang ya kaman ka jong ublai kata kalong katong ka jong Joseph namar ba u im shisha ha kapor ka babun ki jing ki bawan ha ka jing im ka jong u darangi pe ya ka jing im ya ka history jong Joseph ulong bamat sibun ki jing ka jing im ka jong u la kalong hayeng hasem wat lau ulasa kentai nakpa nakihmen ki bahayeng bahasam jong u ki bakenja persai henrei usngau thu biang ba ukpa jong u bahabneng udan rengkat bat sim la ken rea no na ublai kata kalong ba Joseph udan baan ka ba habau Joseph upoy kari Egypt henrei na ka jinglong jing im berublai ka ba udan ha ka mensim jong u kata ban le be bat ya ka ei ka ba penso ba ya ublai om ya kani pertai kabakam snotanat ya ka jingim ko Joseph kolong kani kalong bau Joseph apo hakapor bo poi hari Egypt ule uya uperkhan ya ka ei ka ba ublai udon jing tumuleng ba ka jingim mo jo kani kalong ka nuksa lani ka jingkeli yangi iwe pe we kamtam na dangidon sabar na lagi jong ki yeng kisam ka jongi ke ei ka bangile ka jing em ka jongi hende ke ei ka bo Joseph udan sabar na lagi yeng kisam ka jongu habu udan hari Egypt uya uperkhan ya ke ei ka ba ublai udan ka jing tumuleng ba ka jing em ka jongu ka jinglong jing em ba ka jing sakri ka bo Joseph uai kum umra namar yo Joseph la demra shari Egypt itip kata nadu ki heb ki bari ki tip kata ba yo Joseph la demra du ki men shari Egypt ade shari Egypt ka jinglong jing em ba ka jing sakri ka bo Joseph uai kum umra ka yeng pharo ka penlong ya Potifar ban yo i ka jing phla ka jing em ka jong Joseph u Joseph dan kam ban put turai ya ka jinglong reblai ba ka jinget ba ka jing start ka jong u henry ka jinglong jing im ka ba udan ban pen pau kum umrao ka labyang ya Potifar ban yo i ya kita kiso mensim ublai ba ha ka jing im ban ai ka jing sanya ka ba pura hau Joseph kata kalong ka ba Joseph udan hari Egypt ka identity ka ba udan kam sem la pen yesriem no ba kanik persai ban yo ka jing sanya kum umrao nau nong sumar berangba jong siem kalong ke ba phala kani kalong ke sya ka ba phala la kalong yangiru ban yo ka jing sanya kum umrao nau nong sumar berangba jong siem kalong sya ke ba phala de tang habangila maintain bat bangila pelajing mo sya ha kita ki jing im ki jongi kalong tang ban pen so bha yaw blai ka jinglong jing im ba ka jing shida jong Joseph sakawe ka karakter ka ba Joseph udan kalong ka jinglong jing im ne ka jing shida jong Joseph ka penlong ba wat unong abbendi uyo ka jing shania ban IT ho Joseph ban up bat pet kala yakinong sa bendi baro ki badan hakayeng bendi yakini phila ban sham Genesis life khandai ka khat ka ba ar Joseph udai nong sa bendi henry ban yo ya ka jingsania nau nong ab bendi ban pekela yakin nong sa bendi kumu nong sa bendi kalong ka ka ba phala tukum ta kalong ru yangi hakani ka por langi la yo lang ila long ne am kata ka city kamlo ka jingsa shakiwe hakaba ki we ki yu yangi ken yu ka ba ya ka dur ka jong blai leng ba ka jing im ka jongi ka ba kumba u Joseph kumba u niu nong abendi u yo i ho Joseph ba ka jinglong jing im ne ka jing shida jong Joseph ka penlong ba wat u nong abendi u yo ka jing shania ban ai ho Joseph ban up ban pet kala yakin nong sa bendi baro ki badan ha ka yang bendi
kabakam pala susu kalong ba Joseph habudan hari Egypt kajing batai ya kajing fosni usiem paro ladang ipet ya Genesis sapway khatsau ter ngin chem yakani ba Joseph kumnu batai ya kani kajing fosni jong usiem paro ngin chem hangni ba Joseph la sungsarong ha kajing sta jung henrei ulayatu au paro Genesis sapway khanre ko ang manga henrei ublei un a jubab ya katya kajing fosni jong Joseph siem la pensong no rem ya kajing start kajong halade henrei kanik Genesis sapway khanre ko ang manga henrei ublei un ai ka juba ya kata kajing fosni kajong ngi ba Joseph ya kanu ka ba udan ban le kanu ka ba udan ban pendep kajing im kajong upan ka bor na ublei bat wat ya ka man kajong blei bat kata ka ba ule kadai kalong bet tang ban penso bah ya ublei ya kani pertai hangning i ba Joseph upendem ya la de ublei usha kajing im bat kajing stan jung on penya da ublei ba mau un long tang kum utendong jing sawa bat dei halor kani kanong rim isem ba Joseph na kajing long marau upai hadu ka khet ban long unong sencar kapor ka batayu ladangila nang banyat bat ublei ladangila nang ban wat ka man ka jong blei bat ladangila nang ban penso bha ya ublei banya compromise bat kani ka pertai laki long hakino kinu ki benta jong kajing im ka jongi kapor kan wan ka ba ublei untun ko yapi bat yanga bat kani ka penlong yo pharu ban kren kani ru kalong ka wainu ka statement ka ba yo i ba kami naka sentur jong pharu ka ba kren bat phla yakini ki kentien Genesis sapway life phra do sapway te pharu la ong halak sakri nila ban shem yau brio kumune ubasyong umensim ublei hau kata kalong ka ba upharu yo i lengba ka jing im ka jong Joseph hatu yangi larangi im hakani ka pertai don mo kum kani ka statement yangi yanga hakani ka por abak iwei kinong hila ban siam kumune ba song umensim ublei hau nengi kiwei ki i kumno yangi hakani ka pertai ka bangi im isu im ban buat teneng ban penhabdur pertu buat hendrai ka e ka ba pharu kran ai kanik statement bawang haingin siam kum une ubasong umensiam ubleh na ba ubleh ula pedi hami yakani baro don shu ubasam phang bat ubasta kumami anda kum tau pharu ula ong hau Joseph tukmi ngalabu yame halo kari Egypt baro kobai tukum kadak jins ngongo pharu dan ke jins ngongo Joseph yakikam bak jinglong ki bau Joseph udan upharu la launo eksati na lakakti bo labu yaka kakti Joseph bau la penkup ya dakajan sai rindia bani bat ulabu ya u kinjrik ser kerendang jong Joseph Genesis sapway kerkhat ka basapwa kumta plang nge hakri pa ka jing kare galang challenge ni iwe hatu ngidan hakan no ta junci mujami lani ila supunyo lani ila supunyo penwan dor ya lade bahkan saya kumta kadi hakan ko po masno na ni challenge ni hakan ko pa kual udah mana ni balada bidan dan pensobha ulai bidan dan le man ke jauh ulai wat penya sedien dori dia mak kadi kutai lewa ke man ke jauh ulai lewa ke man ke jauh ulai batuk ta siam ke jauh ke jauh ke jing sakri ke jauh
kan long bacana jing syakri ke jumi kan long bacana dalam nasional taman le kene bertuk buat penyahat dor kene kan long koi sana rumlah banyak lihatlah ke kebal kektin mulai ke Namadal kapor kebangi isu dan memang dia makan kapor kebangi dan buat nanti buat mengar niau nyala kuno rakyat kapor kunta habis buat no kunta habis lihat no kunta habis lihat dah kalau lagi syakir lagi dah kalau makan imam salam dah kalau lagi nasab dah kalau makan karyam kebaik dah kalau makan no kunta juga ini diong layalang pasal layak kunta deh lihat kuno dan kapor kami tiang kalau dan kapor bagi amen juga tiang ke jom boleh nama si tiang boleh tersin ulato kalau ulato eka kalau amen dan kapor kami tiang kalau bawa hakpo jisat boleh kini le hakino kita juga tiang begini ni jubun sin ni jom layak kapor kita ada le no kita kata kalau challenge ni ada kapor jangan kapor dia cuma begini lang baru buat persetubuh wajib penyelesaian kita ai percaya le kapal le kecil le kau wajib penyelesaian kita dia akan ini ngimlah tentang raya kapor kita buat amen kecil jumlah kau lain kita kalau berbahaya di berbagai biaya kuman berikut akan dikapur asoba upur udah mana tiga ini mimde beri penyelesaian di bat kali kita bat kalau ukua yang ini kalau bat kuman kecil mulai le banten soba jauh le ya kali kita nama ladang ipe jingkan pau aku kat aku hakmi ngan wan kloy bat ngan bat kan nong jonga kan don lem bat nga bat ban ai nong ha wei po wei baro kat kumba long ka jingle ka jong u kata ka long ka jing ka ktien ka jong blai ya ko ba tho aka jingkan pau aku kat hakmi ngan wan kloy bat kan nong jonga ka don lem bat nga bat ai nong ha wei po wei baro kat kumba long ka jingle ka jong u ladang ipe sa Jeremiah kendai katlai bapin wat janga bapin sem janga bapin wat janga dah kadok nuat baro Matius nyau akuwei baro ubriu baong hanga atrai uman yo lej apo kahima kibneng henrei utaken ubale ya kaman ukupa ubah beneng wat ong bangin le kaman ke jong persai ngin penhun ya kani ke persai ngin ong long nama baka persai kalaya kumta nginya dia lang kumta ka ktien ublei ka ong Matius nyau akuwei baro ubriu baong hanga atrai uban yo lej apo kahima kibneng henrei utaken ubale ya kaman ukupa ubah beneng tekani galong kejingkeli yang bayang ilang iwei pe iwei idan hakan no ka benta jong ching em ka jongi lang ilong bangin chue kusum lang kumni hisakri blai ko ngi yakiu suki yang ka jong blai ngi mani yo blai ngi pendap ngi kit ka kam ka jong blai henre hatungi ya kusum lang badu kani persai kani galong kani ka jingkeli kaba ngidan kaman ai juba iwei pe iwei hakicing in bejongi kaba man kesni kumbo Joshua wong jet pi hakani kesni yanu pin syakri ndel Joshua wong manga bat ka yen bejonga nin syakri yotra to bleng kerku namata kini kikin tien kubara keren hakicing tran namata ka boram ka jongku amen. Yang pertama no ikut syakri ikut jongi yo play bat ni sengoban aingu yo play bula don lem don kat bat ni lembaga nado pasdang nado
Bato ai baki ke paro ke bangila yo on pendep hakini kapor kilong ki jingkir khu yangi iwe pe we bat kumta bangi mi na kini ke yeng ko kantang ke jungu to ai bangin pensong nong rem ki ba ubleu la kren lengba jongi hakini kapor tengi perwai no ke jing sakri ke jongi yo bleng ni rwai lang ke jing rwai ka bat laispa nyo ku kendai bat laispa kendai pun reu bat hadian kini ke jing rwai ngakerpan di pastor sobaban ai ke jing kurkupan wan ba pentip ya ke jing bang jong ke jaga kentang utrai let bat shong hasenda serngeu jong u ba pinjo kerhai haba sabar pimi nakata ke jingisam batyang ya ke doru kenrat bangkit halade ken mau kendang ke jing rwai ke ba laispa nyok kendai ba laispa kendai pun reu Kintang ba udon din singa kakwaban syon asenda uji sujing hikay bako kanunganan kusay bertaken laben with limnijing tinju bintran abawan jing binsoy ngalet sajakan kentang udon usai bertaken laben with limnijing tinju bintran abawan jing binsoy ngalet sajakan kentang udon abang mensing kaswai bater kong hapon sengir jong kajing katyen ba bengat ba umpo ligi basko ulang benem usang hajan labangi ya selok lang langan bersangam layatu ya kiti selok batyang ulang benem usang selok lang langan bersangam layatu yakini selok batyang tangkan ingatin gayatu lajingku selai bating ting usas kodaka jing iban yanga upen skopha pa jongi ba beneng ni aingo nama gane ko por medon bat ngi ni aingo ye ke tien jome ke bengi os nyo
kerku barok ki benta jong ke jing syakri kerku ya ke tien jome ke balabet ha pedeng jongi ai bor bangila man pentri kam ha ke jing im jongi oi nang kerku ba rejip ya ke ying besem nang ai ke jing koi jing khia ke bor ke jing start banang kerku ya ke jing trei jongi ai yeng ha ke jing trei ban ha ka banang ke jome oi kerku lang yangi wei pi wei bangi don ha ke yeng ke jome ha ka bawai no to ai ro ke jing ai eu turai jong eu Jesus Christ ke jing eat ke jong blai pa na bom jukut ke jing slok ke jing pentengan ke jing pensai bor mun sim ba khoi to ai ba kini lai how will blai kin sa ba ngi wei pi wei ki badon ha kan ke yeng ke jong blai oi ki bangai barok ki bom don ru lembat ki riu khoi sau dong ga partai mentas ki bom jukut ru amen